Kajing puli ni kitab Exodus kalenong kebaar pusau kadikot kebalai rubapra. Moses lawan bat ulayat hu hau pai ba ikaktin baro jong utrai bat dikiriti ain ru baro. Bat kipai ba baro kilai jubab lang dakawai kasur bat kilai ong. Ya kiktin baro kibau utrai ula keren yin le. Bat Moses ulat ho ikiktin jong baro jong utrai. Badang step hangap ulaki bat ulatay kaduan hakajat utaw lum. Bat kat ar tali kipaya kat kom ki kat ar jat Israel. Deu lapha iki samla shenrang nau pa Israel. Kibala terwa kijing terwa thang bat kibala kenya kijing terwa jing sup. Dagi masih dap hau trai. Moses sulashim shiteng nak snam bat ulabu yaka haki dabor. Yaka snam kabashiteng pat ulas nrek halor kata kaduan. Nang tau lashim yaka kitab jong kajutang bat ula pule yaka hakabayo sngau kita ki pai ba de gelaya ong baro kat kabau trai ula keren ngin le bat ngin ko ngo bat Moses ula shemia kata kasnam berlo sinraj hau pai ba u ong artat hakmi kasnam jong kajutang kabau trai le te bat phi kat kum kini kiktien baro kaktien jong utrai kasam ka basis pa khan riu ya ka khuri ka jing pen em ngan ra ngan khot karpat ya ka kerteng utrai kumno ngala man siu ko liang yu utrai na ka banca baro ka jing le sebon jong uyanga ya ka khuri ka jing pen em ngan ra ngan khot karpat ya ka kerteng utrai ya ka khuri ka jing pen em ngan ra ngan khot karpat ya ka kerteng utrai kano ka bakardor ki khmat jong utrai kalong ka jing yap ki ru kho jong u Usyakri jong me atrai usyakri jong me ngalong mela lawi ke jing khom jonga ya ka khuri ke jing pan em ngan ra ngan khot karpat ya ka kerteng utrai ka jing kenya ai ngo ngan trowa ngan khot karpat ya ka kerteng utrai ya ki jing kular jonga hau trai ngan pendet hakmat ki pa jong u baro ya ka khuri ke jing pan em ngan ra ngan khot karpat ya ka kerteng utrai Kajing pelena kasithi syaki Hebrew kalenong bakhandai gadikot ke bakhat wai hadu bakhat san. Endau kres lawan kum uling do rang ba jong ki ki babha ki balawan. Teleng ba ka tabernakel ka bakham krau bat kham janai ya ka ba sham thau de kikti. Kata kamut bakam dei jong kane ka perthai. Ula rung tang sisien rung ha ka jaka kentang. Da ka bashim Om da kasnam jung ki blang bat jong ki khun masi Henry da kasnam jung uhi bat ulayo ka jing sus pa bom jikut namar lada ka jing sunrai igi briu bom khoi da kasnam jung ki blang bat ki masi kartong badu dupai jong ka masi lut ka pen kentang na ka banta ka jing pen khoi ya ka do ka no lele kasnam jung ukres wadaw man sim bom jikut ula terwai lade baklem tho bria hau play kan pen khoi phari ka jingya tip lem jengpi naki kam bayap ban mani yo blei ba im namar kata ulong uksyang jong ka jutang batmai bakum ta kito ya ki bala khot kindop yo pediang ya kinong pateng bom jukut bala kular namar kalala jia ka jingyap ka basiu spa yaki naki kam palat ki bahapo ka jutang banengkong kaktien jong utrai. Kajing pulina gospel bakut kat kum Markus kalenong bakhat saw kadikot kat ar ru bakhat riu arpu ahar hadu ba arpun riu. Hagasngi banengkong jong kajing kawai kupu klam thiat. Hagabaki kiju kenya yau khon lang brot paskha. Kisenran gilong hau Jisu hang no me kwa bangin lek pan kre na ka banta jong me ban ba me ka paskha deula pha ar ngot na kisenran jong u bar ong haki khilai chapo kanong ba badu briu ba shikhiu ko onia kendo ya phi tobot ya u matkat habau rung saong hau trai yeng unai kayu ong hang no ka kamera basa jonga hakaba ngan bam khawai paskha rengkat kisenran jonga ban un pen EAP kawai ka kamera neng kabahe kabala pen biang mat pen kre alpa
hang cha ping pen kre pen krom nak banta juni te kisenran gila mi bat gila lik chapo kanong ba bat gila lap thik kumbao le thu yaki bat gila pen kre ya ka jing khawai paskha bat kat ba gila nya bam ula shemiu kupu ula kerku bat ula kriya yu bat ula ai haki uong toshim kani kalong kamet jonga nang tau la shemi ka kuri bat endau la aingu ula ai ka haki bat baro clear di naka teula ong haki kani kalong kasnam jonga jong ka jutang ya ka bala pen play naka banta ki babun shisha nga ong hapi banganom di shu nau so jong uding wan hadu kata kasni bangan di ekawan ban thamai haki himau blai bat aba kilayar wai ke jing ruai kilalek showroom olim ke gospel jong utrai